Kine ki dei ki minister thymmai jong ka sorkar MDA 2.0. I Prestone Tynsong iba jop na ka 27 Pynursla constituency. I Sniawbhalang Dhar iba jop na ka 1 Nartiang constituency. I Alexander Laloo Hek iba jop na ka 14 Pynthorumkhrah constituency. I Dr. Mazel Ampareen Lyngdoh iba jop na ka 16 East Shillong constituency. I Bah Paul Lyngdoh iba jop na ka 18 West Shillong constituency. I Bah Comingone Ymbon iba jop na ka Lairaliang constituency. I Abu Taher Mondal iba jop na ka 46 Phulbari constituency. I Bah Kyrmen Shylla iba jop na ka 6 Khliehriat constituency. I Marcuise N Marak iba jop na ka 43 Williamnagar constituency. I Rakkam A Sangma iba jop na ka 58 Rongkharu Siju constituency. Bad i Shakliar Warjri iba jop na ka 31 Mawthadraishan constituency.